kubor ki bampat la ban pynthikna. La penpau baka jing ther ling sun ka bajur kabala temu ya ka command center jong ka Islamic Revolutionary Guard Corps ha Tehran. Langen bakani ka jing yakun kalong lingba ka jing trailang hapreng ki bor ling sun jong ka United States pat Israel. Kat kum ka jing yo jing te palat san phomut ki he ophisar jong ka IRGC kila sya penyap ha kapor bakidang don ha ka jing yalang ka bakerpang. Henry hadu menta ompat don kanu ka jing pensisya patba.